ngapin tip sha phi ko ki hin men para to daya husiar ki ba Pyn Donkam Gpay lane phone pay खुबले शिबुनिया फी बारो Pyn Donkam ya ka Google Pay lane ka phone pay na gabanta ki transaction ha ka dukan jong phi lane ha ki business jong phi ar Pyn Donkam ya ka Google Pay lane ka phone pay sa husiar bha nang ne shikman lade Pyn Donkam da ka Google Pay lane ka phone pay ban transaction pisa to husiar bha na dukan ta gasni hoi perlok ka jingle thok ka ba khrau ka la jia bat ki nong Pyn Donkam ya ka Google Pay lane ka phone pay kum ta perlok mun ta ha ka video ngane tu ep kumnu ki ki nong le thok ki la ban le thok bat phi da ka ba Pyn Donkam ya ka fake apps hoi perlok ngakar pa phi baro ban pe ya ka video Haduh Bakut la phi pe ya ka video Haduh Bakut le phi nam Sngew Thuh ki ba ngane tu ep ta ha ka video bat Sngew Bha ban like share ya ka video ka we ka like bat ka we ka share jong phi ka ai man sim shibun yingi kum ta perlok ya ngin ya po shak phang jong ka video man ta sni kum ta perlok la phi dimar hayu ne hadukan bat phi le ya ki transaction lang ba ka Google Pay ne ka phone pay to husiar bha nang shikman namar ka to kane ki nong le scam lane ki nong le thok ki lawan ra ya ka buit ka ba thamai namar ka ta phinam la ban tip setia ya ka pisa jong phi kala poi ne em shipi kumta perlok e ka ba ki ne ki scammer ki le ka long ba ki shna ya ka apps thok kum ka Google Pay lane ka phone pay bat ha to phi tip ki ne ki scammer ki ne ki nong le thok ki thmu yano ki thmu tang ya ka ki bu ki ba kham tu na ka jing nang jing start hoi perlok namar ki tu ki bro ki ba kham duna ka jing nang jing start kim tip la ki la yo na em ya ka pisa ne la ki la sha thok na em de na ta ga daw ki ne ki nong le thok ki la target tang ya ki ne ki bro ki bala kham duna ya ka jing nang jing start kum ta perlok hang ne tengam la ban pen ep namar ka ne ka percaya ka kendon jong ka sarkar ban ki details jong ki we tang ne ngam la ban pen ep hanrei ngala ban itu kum kanuksa kum no ki ne ki bro ki la ban thok ep kine ki scammer kine ki nong le thok kisna ya ka apps thok tik kum ka Google Pay le ne ka phone pay like stia tang kinde ro ka interface ki to ki pa phi i chipo ka Google Pay le ne ka phone pay sasna kum no kine ki scammer ke nong phi para ai nga ka QR code jong phi ngan ai ka pisa jong phi ka banga thit tiar na ka dukan jong phi bat phi pat te phim tip ya ka ta ba u le thok bat phi la ai kloi ya u ya ka ta ka QR code ka jong phi hanrei phim tip ba email briu le thok phi tang shu ai ya u QR code ban pha pisa kin sa pha ya ka pisa ka jing sawaru kan sawa ting tong andani la de pha ya ka pisa Google Pay le ne ka phone pay ni Sngew ya ka ta ka jing sawa ting tong bat phi Sngew ba ka pisa jong phi kala sha transfer sha phi namar phi la yo Sngew ya ka ta ka jing sawa ka ta ka bell ting tong phi per khat ba ka pisa jong phi kala le sha phi hanrei em ula thok bat phi ka apps ka ba Pyn Donkam ka de ka ba thok ki tu ki nong le thok ki pha pisa yi phi hanrei ka pisa kam le sha phi kan wan biang sakine ki nong le thok tang phim tip ya ka ta ba ka pisa kala le phai biang sha u namar phela yo Sngew ya ka ta ka jing sawa ting tong ta pi per khat ba ka pisa jong phi kala le sha phi hatu tip ki features ki ba don ha ka Google Pay le ne ka phone pay ki long kum ju ha ka ta ka apps thok le de phi ha ba ka ne ka apps tik kum ka original kum ba don ka Google Pay le ne ka phone pay kum ta per lok le de phi transaction pisa online te husiar bha na du ta ka sni namar ha ki sni bun ki jing le thok ki jia bat ki bru